pratali ki mat ki bakong san ha ka jing em jongi kabaning kong persyang menyesuk bagi jingja ki baladep khnang bakanumpen snew ya kabamenta kabaar kai ka baki wei ki perkhat shapang jongpi kamdei ban sinshar ya ka jing em jongpi kabalai ka jingkmen jongpi kamdei ban long nakadaw jongnu hindrai ka di ban long napi hi kabasa nada piyo ya ka jing em ka babha kata kadai ka jing ai bakar pang jong ublei ya pi hindrai lada pi em ya ka jing em ka babha tatapat kadai ka jing ai bakar pang ka jong pi ya ublei kabasan wat yenu jori ka jing em jong pi bat ki wei pat namar phimtip shapang ka jing ya linti ka jong ki wei kaban reo ha kinu gi por jong ki jing e ki jing jinjaru wat ju kan rantien bat kan mau ban bu barabor ya ublei hakmat kaban nyo ki por ki basok kim ju pen klanya pi hindrai ki pen suki ki pen telot bat ki pen jai ya pi kadba deha ki por ki ba ki ba pen klan ki ba pen shlur par ajing start ru ya pi bat khadu nada dan ki por baka sngi jong pi kam sultanat bat pi huslai wat judo jing kerman kan mau baka dai tangka sngi ke bam sultanat hindrai dai baka jing em jong pi kam sultanat